Hablay pi baro apnya sampai pi shakat Teglovinia YouTube channel hakatin khasi. Tiha kan ke video ke bamanta kasi ngan hikai ban ngan bataya pi kumnu ban shna mobile app da ka ba pi la ya ke website. Tila da pimpat subscribe ikan ke channel badru lada pidi ki bedang page nangkong ikan ke channel ke jongi pila ban subscribe ika. Matkum juru ba pin press ke bell icon kenang ba pin yo ke video ki betamai ki ba ngin sa update ka post ka pol. Tito mentang ni page ikan ke video. Tiha kebanang kong pidan kam ban le ya ke website bat ga kerteng jo ke website ketika andromo.com bat ka link al aya ke description harum la da pikwa ban isna ya ke mobile app ti nang ni pila ban jit ya ka template ka pi so ya ha ban isna mobile app tinga jit da ka education nang tapan sa accept ya ka terms and conditions lan ka privacy ke jong ke website ti enda pila poi ha ka dashboard pa pinishna ya ka mobile app pin sayo ya shibon kliki option hang ni ki bala ai ti ha ka benta jong ka team da pia ya ka navigation pila ban ai ya ka kerteng jong ka mobile app ka jong pi lombakan pau ha ka navigation anda ki brio ki klik natapan ya ka dur pila ban bu da ka dur ku bala design hindaladi bahkan longka background bat tapi page yang di ka dur kala da tu ka bangala bu tidak pia aka bentajong ka layout pila ban jit ka na pedeng jukini ba pin bu aka mobile app tapi kwa bahkan long aka no ka dur ti pila ban jit hidaladi bat ka kerteng pila ban page yang di pila ban ailang ber ka subtitle dan pijit ka kerteng sudah tinggal jit ka kerteng sudah bat karong ang ni pila ban jit hidaladi bat ngan ongi pi kawai ba lada pi nang ban jit ya karong kani kan bahasibon hamba pi design ya kanu ka benta ti da pi jit ya karong stem ka banner ka jong piru di benong ka stem bat bakan don ya ki jingtho ki ba ya hap bat karong ti hang ni ganjit ya karong blue namal bangala ada ban design ya ka bana da karong blue ti kidak pat hiapan page ki bakam syai ti menta dengan yaj ke background dengan jit ya ka dor hakini ki arti ki banner ka background ketika ba blue tika don jing ada baka rong ka bangala jit ka navigation tidak pi page kumni itu not sibun nomor ba ka don ya ka juga background color ti karong kalong ka ba ton kamtam na ka benta kinu ki jai design tapi nang banjin kan sakring sibun ki brio ban page ban wad ya kita kitiar ki pi design ti de pia akan ka benta juga global style pila ban apply daladi nomor hangdi ngan nam butan sibun ki nomor ba kan dika sulong tangka video ke bang hikaya pi bat lada pi kwa ba ka mobile app ko jong pi kan long professional mat kan la ban tribun ki kam dia kata nganong pi ba pi hab ban upgrade eladi hakani ka website bat hakino ki website ki ba pi register eladi machna mobile app online pi hab ban upgrade lada pim upgrade kinom ai pi ka service ka ba janai ban yarap hakibun kiliang tina kata-kata pidan kamban upgrade eladi apa pi upgrade eladi kamut ba pi ban siu kat kum kajing don kam ka ba ki dawa lada ki dawa ba pi ban siu malau benai pi ban siu kata lada pi kwa ba ka mobile app ko jong pi kan long ka ba kamba ti hakani ka bantapan pi ban upload ya ka icon jong ka app ko jong pi da pi upload ya ka icon jong ka app ko jong pi anda pila install ka smartphone ko jong pi kan pau da ka icon ka pila upload ti kan di kan long not sibun la da pi la ban bu nomor ba na pi sam shi ki weru ka don ya la ka jong ka brand ti ha ka benta jong ka professional features pin yo ya ka benta ka ba pi ha ban upgrade ila di
Tineng kong pihak ban sign up. Nong ipi bah kani ka video ngampat sign up ya kani ka website. Namar ba lada nga sign up ka features kandiat ka appear nrei tak ba pen ikum ni pila ban pe baka kam shai shibun. Ha ka banta jong ka monetization pade. Dei ka banta ka ba pila ban bu yaki advertisement ba pher tani yaki affiliate links lane kino ki ba dei hakai rokom mi bani di tiar bat ki jai company pila ban bu. Da pia ya ka activities kadan ka about page. Di hangni pila ban klik ban bu ya ka ni ka about page. Haka ba pila ban batai kandiat syapang ka ni ka mobile app ka jong pi lane ya ka kam ka ba pi trai. Di lada pila ban le kum ni nganong ya pi kitu ki brio ki ba install ya ka app ka jong pi kinyo ya ka jing mod jong ka jing trai ka jong pi man kin sesong thu ka mod iu ba pendon kam ya ka mobile app ka ba download na ka ba PI. But nganong ya pi kum ba ngala batai ka ba sedang pidi ban nang ban jit ya ka template lada ka kam ka jong pi ka dei syapang ka design jit template ko ba dei syapang ka design. Lada ka kam jong pi ka dei syapang ka kam hikai school lani ki web de ki jai kam ki balong ki jing hikai ti pijit ya ka ni ka template. Kumta kalong na kabanta ki ru ki jai template nomor ba lada pimla ban penyedidur ya ka kam ba pitri ban ka template ban shna mobile app kan don jing thot ban pinbon kam ki bon ki banta nomor ka ni le ka amde ka banta ka ba le coding tip namla ban change ki banta ba pher ban ashwa ba pin download ira app phia ban sign in hamni klam sign in nomor ba ka ditang ka video ko bang shi ka yapi nakar man pi tana ni ka video wat klet ban like ban sam shi ban kam tam e pin subscribe ba shi bon.